Ni pediang sung bahaya pi syaka benta baar jang ka user registration tutorial. Ha kene ka benta ngin ya check ya ka jingdan jang kini ki forms. Tungi ya yat lat na kini ki values ha kini ki fields ki bangila type. But ngin ya le ya ka encrypting jang ki password. But ngin se ya le ru ban pinkan riya ya ki HTML tags. Shim banga encrypt na ka benta ka login. Tungan supli ya ka nega file login.php but ngin ham ban le ka tu ka ni ki adjustments syaka page jonga hang ni. Ngin siya shim bet ya ka password na ka benta ka database jongi. Tingi dan kam man penkala ya ka ni ka db username value but ka db password jongi. Lala pimpat pet ya ka video ka baning kong pidan kam man pechwa kanang ban la ban tho ya ki ni ki kod. Pai syaka register.php but ningkong e ngin check na ka benta ka submit. Ngamdon yaw submit variable ha ka ni ka clip mat. Tika ni kanya ringkat bat $_post bat minta submit. Kani kadai namar anda user union hau submit button hang ni kani kan hold your value jong register. But kani kan ong if the user has clicked this button nang ta ngila banyat syakmat bat ukut jongi. Minta ki wei par ki values ki bangi don kam ban yo ki dei ki kerteng jong ki user. Tika kerteng bapura jong user. Ngan should type full name equals _post but full name. Pila ban yo i ya ka jing shisha hang ni. Ti ngin shu ya bot ya ka kerteng kumbala ai hang ni. Shi sien bangila yo ya ka full name, username, password, repeat password. Kabiang. Tingila yo ya ka full name but minta ngidon ya ka username. Kay kabangan le kalong man banga code ngan copy but paste ya kini. Ti password but repeat password. Hang ni kadai ka password but repeat password. Ngan penkala ya kini ki values. Ngimdan kam man type ya ki. Lada pi day badang long thamai bat ka PHP ngan chu ai jingmot ya pi type shi type ya kini tang ban yo persyang bah kenang ba pinam klet ya ki. Ti ngila yo ya baro ki values jongi hang ni. Ti lada submit. Ngan chu iko ya ki ban pin i ba baro kini la submit lot ha ka rukam ka badai. Nga ai jingmot ya pi ban le ya kanina ka benta ka debugging. Pila ban bakla spell ha ai bat kam long ka babahaban persyang ban bu ya ki data lada pi spell bakla ha ka database jong pi. Hang ni ngan shu ong echo ya username but / but password. Nang ta repeat password but nang ta full name jong user board da line terminator. Ti ngila yo ya baro ki data hang ni ki ba ngila say na ka form jongi. Ti ngan shu comment ya kani conform data. Pila day ban nang kumno ban le ya kani menta. Lada la dep submit ya ka form ngan iko ya kani ban pentik na baka don. Hang ni lada ngan register kam GIA. Ngala ya inyon bat ke ru kam le ai. Ti hang ni ngan shu type ya ka kerteng bapura jonga bat ngala ban type ya ka username jonga bat jet ya ka password ka ban long ABC ya menta. Nyan ha register bat kam GIA. Ti if submit post submit. Day na kani ka daw ha ka form action jongi ngidan ka man set ya ka method ka ban long ka post. Ngala klet ban kentup ya ka. Ngidan kam ya ka method jong ka post lem kumta ka default kan long get. Ti pila ban yo i babaro ki don hang ni hajrong. Kay ka bangan le menta ka long ban refresh ya kani ka page but retype ya ka data jonga. Ti kani ka day ka Alex Garrett but username Alex. Kani kan long ABC but ABC. Nyan hau register but ka data jonga la pen ihang ni. Ngila ban check lada ka day. Ka full name jonga ka day Alex Garrett. Ka username bala jet jonga ka day Alex but klempep ka ABC. Mentang aku aban encrypt ya kini ki password. Bala da pi pulih ha ka Google lani ha kanu ka search engine syapang ka MD5 encryption kata MD5 tungin ya lat ya kani. Tungan syutho ya kani na ka benta jong pi. Kadai ka bayarap shibon man encrypt ya ki data. Menta baro ki biang.
MD5's function ha ka PHP ka shim ya u string lani u numerical value, string value lani tang u data value. But kanila encrypt siya ka MD5 encryption. Shuang nga encrypt Alex siya MD5. Tungin echo ya ka but refresh. What send RCN ya ka data. Ti kaday ban bet nang ni but nginyon RCN ha u register. Tungin let hang ni bat pen lada ka if submit kabyang ni em. Tungin ya le ya kani ka condition but refresh. Ti kani ka kerteng jonga balap encrypt ha ka MD5. Kalong barabor ka ju ka jingjrong bat ngangit kamlong ka basuk ban crack lem dapi encrypt ya u string but nang ta pi nujor ya ka sha artli ki encrypted values jong pi. Lada pims ngutu ya kani ngadon ya ka jinghikai halor ka MD5 encryption. Ti wat kuslai shu ya chakmat bat pet ya ka. Menta ngan ong if submit but nang ta ukut jongi. Ka full name, username but password jongi kibyang. Ngan pendap ya kani ka MD5 encryption sya baro ki submitted password but repeat password. Wat klet ya kata. Lada nga iko shu ong password but shu don ya ka break but repeat password. Anda nga let ban refresh, lani anda nga let ban submit ya ka form jonga ngan ong ka password jonga kaday ABC but ka repeat password jonga kaday ABC. Register ya kata. Pila ban yo I bagi artali ki encrypted passwords jonga kilong ya stream but baro ar kila along bala kre ban bu ha ka database. Menta lada pi ong uno hack hapo ka database jong pi ba ulap ya ki passwords ki brio ki bala type kum ABC kin sa yo ya ka da ka besuk. Dongan type ya ka hang ni. Henry menta kinam la ban syam kaday ka ay namar la deb encrypt ya ka. Tingila yo ya ki passwords bala encrypt jongi. Mentangin ya strip ya ki no ki tags jong ka data jongi but ban le ya ka ni ngidon ya ki strip tags. Strip tags kini ki strip ya ki HTML tags. Anda nga pendan kam ya ka password jonga ngannam ong strip tags hashwa ka MD5 function. Ngan pendan kam ya ka MD5 function ban encrypt ya ka version bala strip lupa jong ka password jonga. Ti kani ka day ban biang. Tingan copy bat paste ya kani hang ni. Ti ngila dep ya kani bat tungin let pai biang bat pet ya ka. Type HTML hang ni bat nakabenta ka username jonga ngan ong body bat ngan bo ya ka password jonga kum ABC. Tungin let ban iko ya ka username bat shu pendap ya ubreak. Full name kan sa iko ya baro ki bangin sa type hang ni. Ngan shu type test hadian kani bat test hadian kani. Menta uniu strip tag function uday ban yajlat ya kani ka HTML bat kani ka body. Pidai ban test bat test la ay nakabenta jongi. O niyo ya ka error. Tungin pai biang bat check. Ni klempen dan kam ya line terminator. Refresh bat resend ya ka data. Kumba pila ban yo I hang ni niyo ya ka test bat test. Tika ka ba type hang ni kum tag lani kum HTML tag kan sa shulong suda. Tipi tip kidan ki brio ki bathamula bat ong baka username jonga kan day image. Register. Kani kan nam trekam. Kata ka klem iko hang ni. Henry ladang shim shubo Alex bat nginyon register ka shim ya ka. Titangkat ni ya menta. Ha ka jinghikai ka babuat nginya check lada man ka single field la type ha ka rukam badan kam na ka benta ka registration. Ti ngin saya syam ha ka benta ka babuat kublay shibon. Mga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.